yaka jing joslap yaka ba kilum kiwa kilong kiwa jangam kiwa dap yaka jing saiso bat kideng kisit ru ki babun kideng kideng ba kiwa nadu kipor khalung khana jongi ni juyo i ni ju sakhi de kikmat jongi ba kidap de ki deng ba deng san kat shawangiya tang hang ni khmat yeng jongi ru kideng kipa kat tangka tanrai kiba kat ne kamot ba kata kade bang yo i dalaki khmat bat kat banang mi kisngi pan yo i ya kata ka jeng bom shem khia ka sarkar ba kita ki deng kiset kiba lasupam pathar ru lapen sangai no ba ngin benne ya kideng kiset henry hagadi sotu jonga hi kalong kababakla namar ba haba ngaya chakita kithan jong kasilyang maki babuni ki jaka kiba dap de kideng ba deng san kabang jutip hamtam kata kathan chilyang kabang juyat kaba kidap daki taki khlau ki barben tu lum deng yai bengi lek mensuaru dap de khlau ka dap batang hakani kathan nong umlong ru kadap daki khlau ki barben bat hamtam chata kathan nong ston kathan west kaba kita kideng kidei kibarem dor te kalong ba phala ba kari jongi om shim don kata ka jing shampang om shim don kata ka jing pensulur ya kita ki nongrep bakin yai penmi yai penroi ya kita kideng ba kibarem dor bat habang ni let khamtam shekithan war kithan kibabuni kithan war kibangi layo i ba ka sarkar kalawan ra da ka bathum da ki sansar ude umar khalau umde umar rap bat ngilayo i shekithan boy ka sarkar kalahikai ban pomno akita kideng banthung da ising banthung da isenrai te kata kalong ka babakla namar ba habang ipet shakiwe kiwe kiri omdei bangi shushong tang hakane ka dila jongi ba ngin long ki ba shempang ka sarkar ngakwa ba kan ai men sim ya kita kisamla ki ba kumbalong hakiwe kiwe kiri kan yalam ya kisamla jongi ki ba dei shepang karep kan jet ya kita ki badai kita kinong rep bakin let ban pet kiwe kiri bakin yo i kumno ki thungi ki ding kumno ki pendros pa na kamariang bat kata kalong bang ni jutip kiwe kiri ka sarkar kada don kita ki jingmang tengka ka ding baha na ka banta kita ki ba on pendros pa ha ka badai bat kata kaliang den rei ha ka baya dei kata ngim pat kham yo sngopat ban ong ba kidan shisha kita kireu shampang hakari ka jongi hakadala jongi deida kumta bamenta ngilayo i shathi shathanwar kila ut kila ong ba kiso kila yapram namar de na ka jing lut jong usensar nama usensar udai ujing thung ubashumi haklau udai unyut khlau bar bashumi shimiet ul asan shimiet dekat nu kejet lot ka khandau ka nu kejet lot ka sbo bat kata kalong ba phi ki balaya rap yo tau sensar phen sa sngo thu phen sa khandor ka jingram usensar phi yo ka nu bat phen khandor ka nu la da phi thung de ki ding so nyam tra ka nu phen khandor phi thung tau de kuai bat phen da khan ya ka jingmi khanang ba kan wanra kata ka jingman toy hakarap karyang bat habang ni pech ka ta than soyong kithan chirem kitai lamat lut ya kideng kiset barakhat lapan thung da ki kajar lapan thung da ki terso da ki salap kum kita ki jing thung ki ba baret ki ba kita ki ba bambor bangin trairu ni hab lik pet khanyang da bam la pet khanyang ai do dawai tu dawai ru udai ba khata ya ka jing kwat jing khia sisen ba khanyang im shu ni ki briu ring im long shu ba dikata kamot ba
akwa banganwan hakan ni karansan pan pensyai ba ni hai khmat syakha sarkar bakan da jet ya kita ki briu ki ba ju pelet jingmut hakarep bakan ra ya ki kum bakala ra yanga syak kata kawai kari jong kapathai namar ka sarkar pedeng kadai ke bapet dut ya baro ki samla jong baro kari jong i kari India kamot ba kala jet ka sarkar yanga bangalayo i ya kita kiri hareng bakumnu ki thung ki ding kumnu ki thung ki sentiu ha ki jaka thung sentiu kumnu ki thung ding so ha ki lenti ki singkien kaba kat ha kari jong i pan ki omlong ban thung ding so ba ki pendu ki penjat tin re ka jingdu jing penjat ru kadai na ba kari jong i katuk nama bakam dan jingmi ban basa ya kita ki priu ki ba duna ka jing yo ka jing kot Deka kata kajing duna jong kajing mi ha ka sarkar kadai na kajing bom dan ningkong kidai kita ki project ki bahe ki ba ka sarkar Meghalaya ka depend bet ka shania be ha ki jela banwan ra hadu iding jing pruit kadai kata kajing bom dan ki karkhana ha ka jela jongi kadai na bangim dan ya kita ki project ki bahe ki ban ai kata ka boarding ka bakham tat dor ki ban ai kata ka khajana ro ka ba nimdei ban siu khajana ku basiu ki breu shari thor kita ki bala da ka jela jongi kalong ka ruspa na ladi na kamariang la jong kamot ba nin yo ya kata kari ka ba kum ki kiri kim ju hap siu by school kim ju hap siu by hospital kim ju hap siu kita ki pension ro kilong ki bahe mut katulop hapop gidang prei karit henrei kahe on dalade ha pension but on dakil temendu kiyo bam suk namar ba kam desu karta bakin prei bat kata kadi kajingwan na ki project bat ka nu kari ka baruspa hi kadai kata kari ka babun ki karkhana ka babun ka boarding nalade kadai kata ka bangakwa ba anon ra hangni ya ka sarkar bakan ai mensim ya ki pat nong song snong bakin thung biang ya ki dieng ba ki dieng ki long ki param dor bat nak wei dieng ila ban yo shibun ka jing mentoi tang na wei so trun ila ban yo shibun kita ki so dekat nutam sakat udeng so wala man so ada kispa kiluru dekat nu kan long ka jing mentoi bat kat nu ka jing tengen ya mariang bat kat nu ka mariang ru kan long ka tengen kan pahu selap kum baju yo habang ni bu ni ki ding kisit ki babat ya ka kadai kata kalong ba akwa banon ra hangni ya kita ki ba masnu ngadon ka jingkit khali na ka banta ka jela jongi kata ngakwa ba ngan non ra biang hak wei ke episode ladang simpat layo abangan pensyai baha ya ka bayade bat kata ka jingthung kita ki seeng ki shenrai ha ka jaka ki dengba ki thung da iso brap ki thung da strawberry ki mat ya ki dengba nanta ki thung da isla sha kumni ibakat ini ki mat ya ki dengba ti kata ka mot ba ni kelet ya ki anjong ulai wala bu yang ni katkum kamariang bangin bam da kiso kamariang omdei bangin thung no da strawberry ki babam da kita ki kun seem ni shani nim dan tangka yang seem ru debat nimla bangin baro ni pat ba nimla ban bam kun kun seem dai ta strawberry te kata kalong ka ba ngakwa bangan ra hang ne ya kita kimat ki bangin hap bandawat kat kum karupam em jongi ki khasi kat kum ka jinglong kamariang jong ka jala ka jongi bat kat kum ka jing kat kum kalong brio jong ni kum ki khasi ni kwa ba in Pediang ya ki baka mariang jong ka ai bangin jo ki batat dor ki bit dor ki ba dan jingmi na kane gari jongi nio ki dor ki bat kham bit dor bat nio ban bam pahu om dei ki bangi shu shania na ki so ki banabar ki mar bo khat ki banabar ki barem namar ka chengai ka kit ka ba tek tang kata aku aban ai khublei ya baro ki basat ya kata ka